Hynriew sngi ka jingjah noh u rangbah ba na ka shnong Chinchona, Pahamsyiem, ha ka khlaw Nongkhyllem Wildlife Sanctuary, khlem pat lap dien ei ei ruh em, tad haduh mynta, wat la hadien ba na ka liang ki nongshong shnong ki la trei shitom ban wad ïa utei u rangbah ha katei ka khlaw kaba la lai sngi kynthih. Haba ïoh ban ïakren bad lai ngut ki rangbah kiba la ïadon lang bad u Bah Antis Lyngdoh ha katei ka jingleit sahmiet khwai dohkha ha ka wah kaba don ha katei ka khlaw, kata u Bah Pormi Jympan, uba dei na ka shnong Amlari, East Jaintia Hills District, bad u Bah Wanlang Syngkli, uba na ka shnong Patharkhmah, Ri Bhoi District, kiba dei kiba sah trei mistri ha ka skul Ekalavya Residential School kaba ha Pahamsyiem, kaba kine ki arngut ki rangbah ki la ïathuh ba ha ka jingshisha kim dei kiba ïa ithuh ithaw bha ïa u Bah Antis Lyngdoh, hynrei ki dei kiba smat ban khwai dohkha, bad namar ba kim tip jaka bha ban leit khwai, namar ba ki dei tang kiba wan sah trei ha katei ka shnong, te kumta ki la phah ban wad briew na katei ka shnong uba tip ïa ka jaka leit khwai ban ïalam lynti ïa ki, ïa uwei u rangbah uba ïatrei mistri lang bad ki, bad kumta une u rangbah u la ïawer ïa u Bah Antis Lyngdoh ban ïaleit khwai lang bad ki, bad ban long artat kum u nongïalam lynti ïa ki sha katei ka jaka khwai. Ki la ïathuh ruh, katba ki dang shong khwai ha katei ka wah, katba u Bah Antis u dang shet jingshet, kyndit kynsan u la khie kiuh ka met ka phad ka jong u, namar ba u Bah Antis u don ruh ïa ka jingpang ring ha ka met ka jong u. Kumta na ka liang ka jong kitei ki arngut ki rangbah ki la pyrshang ban pynkoit ïa u Bah Antis na katei ka jingkhie ring ka jong u, bad hadien katto katne u la jah noh ka jingkhie ring ka jong u. Kumta ha ka sngi kaba bud, kata ka 1 tarik u Jymmang 2022, kaba hap ka sngi U Blei, ki la mut wan phai noh sha ïing, hynrei katba ki dang ïaid lynti ha kaban wan phai sha shnong, la ïathuh ba u Bah Wanlang bad u Bah Pormi ki la ïaid kham shakhmat, katba u Bah Antis u ïaid nadien jong ki, kaba pynlong ïa ki ban kham jngai na u Bah Antis. Kumta katba ki dang ïaid lynti, ki la ïakynduh ïa ki lai ngut ki briew kiba wan khwai, kiba dang ïashet ja, kumta ki la leit shongkai hangta ban ap ïa u Bah Antis, kaba uwei na kitei ki lai ngut u dei uba shipara arkmie bad u Bah Antis, uba la tip kyrteng kum u Bah Banshan Lyngdoh, uba dang wan pom ktang siej ban shet jingshet. U la ïathuh ba u la ïakynduh ïa u Bah Antis bad u la leit pat na kawei ka lynti, kaba kata ka lynti ruh ka dei kaba lah ban poi sha shnong. Kumta kitei ki arngut ki rangbah ki la leit hi ïa lade na kata kajuh ka lynti kaba ki wan, da ka jingpyrkhat ba u dei u trai shnong uba kham tip ïa ki lad ki lynti ban poi sha ïing. Hadien katto katne sngi kitei ki rangbah ki la ïoh jingtip ba u Bah Antis u khlem pat poi ïing naduh katei ka sngi kaba ki wan phai. Kumta ki la leit kynduh sha kiba ha ïing jong u Bah Antis ban ïathuh halor katei ka jingjah jong u Bah Antis, namar ba kitei ki arngut ki rangbah, kata u Bah Wanlang Syngkli bad u Bah Pormi Jympat, ki dang mut beit ba u Bah Antis u la poi sha ïing. Haba ïoh pat ban ïakren bad u rangbah shnong u Bah Jedwin Lyngdoh, u la ïathuh ba ka shnong hi, naduh ba ka ïoh jingtip halor katei ka jingjah jong utei u rangbah, ki la shim khia, ha kaba ki la pynlong marmar ïa ka jingwad da ka shnong ïa utei u rangbah kaba la lai sngi bad kaba mynta ka sngi. Leit ngi te ngi sa jaiñ sa ngi leit. Te long, am beit nga te ba smat ban leit khwai dohkha, ma shu ba tip nga ba don dohkha nga ba smat ban leit khwai. Ban ong shong khlaw te ngam smat re, ban leit wad mrad te ngam smat re. Ban leit khwai te nga smat. Ka shu ba don ruh nga long ïa lade nga sngew beit, sngew kum ri la jong hi te. Nga leit. Te long shitu ngam, ngim tip jaka ruh, ngim tip lynti, ngim ithuh lynti te ngi kwah paralok kein ban ïalam beit. Phah wad ki trai shnong hi. Te wat te nga te la ong lypa te ba wat paralok ïa ngi. Nga da dei u briew ba dih mkna ruh tang ba dei ba sngewthuh ban ïaid sha um sha wah, ma sha um sha wah dei ka ba ma. Te dei ban sngewthuh, uba sngewthuh te da ïoh kumta te wad. Te u ong to ngan wad. Te da la wan u step te wad, u wan u ong hooid la ïoh, te u briew ba biang u ong. Te to ngi da la wan u ha jingtrei, ha jaka trei ngi. Te nga ong ïa u, nga ïalam ïa u sha ïew biang. Nga ïa leit ïew ngi thied tiar shuwa. Te sa ïa leit pat, te wan sha ïew thied tiar, thied ïew, te ïa leit. Te ïa leit te nong da mynmiet te ngi sah hangta. Te don bad kita kiba ha ïing jong u, ki dei ki para, ki ïew hi jong u, para army ne, te kumno ne. Te da kita ruh ki wan sah lang bad ngi, ngi long ïa leit te ngi ïa leit tang lai ngut. Te kita ruh ki don lai ngut hi. Kita ruh ki leit sha um hi. Te mynmiet hap slap. Te ki wan sah noh bad ngi namar ngi shna trep. Te haduh ban da shai hi neh hangta. Te da la shai pat te ngi leit khwai, ki ruh ki hiar sharum, ngi khwai shaneng, te uta pat u dang shet ja kein. U marwei u dang shet ja hangta trep. Te da la wan nga shaphang aso ba la thngan la ki tu la don tu 7 shiteng ne 8 baje eh. La don kumta te so la thngan te nga ong eh leit sha trep bam ja. Te pat ta ong phi don shun ne da ma nang phiah kwai te ban bam. Ta pat nga ïohi u briew la kynñiuh bha. Bat kti bat kjat kynñiuh nga balei haduh katne ma phim long shuh ban duh khor tang shaphang ma. To kham ong i eh hi ruh ong eh am lei lei. Te bam kwai nga mut nga ban bam ja. Dang shim nga ta ka ja hangta u briew kyllon. La ring ka kti kjat. Te u kyllon te ngam slem ruh namar nga te tu ki jait jingpang pat ngam ju pat ju lap ruh. Nga tieng te ba nga don pat kata ka jingmut oh na da long kumto pynkyung noh da ka spar, nga pynkyung da ka spar, nga synrit um. Te ba u mut ban thiah ruh ngam ai ruh. Ma khot shi khot te, pynkhie shi pynkhie u. Te u sngew hi u sngewthuh hi, tang shaphang hi, don shiteng kyntai eh. Te u jah noh ïa kata ka jingpang, u khlaiñ noh. Te da la kren u la sngewthuh, la ong biang, u ong biang. Lah ban leit, u ong lah. Te nga pat la ong ïa u te eh ban aïu te ym long shuh, ïai leit phai noh sha ïing, namar u la khie pang te. Te u ong pat kumno, ngi leit phai ngi sha ïing thylli te hap tang doh shuwa, ong nga em phi ba nai shuwa re namar ka doh ym dait hi re, te tong ko nai tong hi re, ïai leit phai noh. Te nangta long mih ngi nangta nang trep. Te mar ba bun thliem palat, te lynti, te ngi ïaid nang nga te u wut kein shakhmat. Te u dang bud nadien nadien sa. Te da la jan poi hangta ha lynti heh, long beit kaba leit nangne te poi beit shuwa hangta ha jan um hi. Te ngi ïaid pat, beit don lynti ban leit sha wah sha neng. Rut rut um, te ngi poi hangta, te don ngi kynduh biang ïa kita hi ba thiah lang bad ngi lai ngut. Te ki dang ïa shet ja hangta, te ngi shong hangta shaphang ngi ap ïa u. Namar u don nadien ma wan nadien nadien. Te ngi ap te u kham ïa u, u kham wan ra. Te uta u para jong u hi, u leit pom seit. Te la wan pom seit u ong, ai tu lok jong phi tu la leit nangtei na. Nga kumno leit nangtei, ba kane u phi ong, em dang don sha kawei lynti nangtei ruh. Tang kata hi, ngi ruh ngi kiew noh kein shaneng. Te kiew shaneng ngi mut tharai ïoh la leit shakhmat te ngin lap. Tang da la poi shaduh shane shiteng riat. Ngi dang ap biang ïa u don ka lad ar lad. Ngi dang ap biang hangta. Slem ha ngi shong hangta. Ngi ap, ngi ap, ap shi ap, ap shi ap, wan mih, mih ïa i hi re, mih kduh hi re. Te ngi wan noh hi. Te ngi pat ngim poi thmu re ba un jah kumta. Te ngi dang mut, dei trai shnong te u tip se ma, ïa ka lynti ka king spah khlaw te dei trai shnong. Ngi tip re ïa re ïa kata. Wan ha kane ka sngi Thohdieng. Dei sngi Thohdieng ma, tu sngi ba leit wad. Dei sngi Thohdieng. Kata sngi ruh ngi leit khwai hi sha um. Ngi leit bad nga te. Te mar ïa u dap shi 8 baje, uto ki la phone, phone na jaka trei ngi. Oh, na la jah uta briew ba leit lang bad phi. Te ki la wan shito ban ïa u, ban ïa wad. Te ngi ruh ngi kham leit re shano shano, ngi wan biang hangtai, namar ngi kata ka sngi ngi leit khwai sha rum. Nangta ngi wan biang hangtai ka jaka kata kaba ngi kynduh bad kita. Ngi wan hangta ngi ap. Te tang katto ka long duk mynnin mynsngi ngi ïathuh ïa wad, mynnin ruh ngi leit hi. Ngi kynduh te ïa shakhmat pat ngam tip ruh kein te ïa jia. Tang ha ngi ba dang don lang ngi te kumta sa. Ka mut, ka jingjah jong ine i bah ka dei ha ka por ba phi ïa wan phai. Hai. Ka mut ine i bah i ïaid noh la ka jong ka lynti. Mynta ngi lei ngim ïa i hi re ba u ïaid la ka jong ka lynti. Uta u para kmie u sa ba ong. Uta u ïa i. Pom seit te. Ha. To ong, oh, to lok jong phi te la leit nangtei. To ong mar ba dang don lynti sa kawei nangto. Te tang katai te ngi ruh ngi ïaid noh. Ka kyrteng jong phi kumno bah? Nga, Pormi. Pormi, jait ïu? Kympat. Phi dei shnong na ei? Nga War Jaiñtia. War Jaiñtia. War Jaiñtia shnong na ei? Amri. Oh, Amri. Phi don em pat ka jingïohi ki mrad khlaw lane ka jingsngew kaba don ki kynja mrad lane kino kino kiba lah ban ktah ïa ka jingim briew ne? Mynta kam lah ba nang dang da sngi to ang hi leit te. Tam pat da sngi. Em namar ba ka dei ka khlaw wildlife long ki dei ba don ki mrad. Ki dien mrad, ki dien hati, ki dien aïu ïa i lut sa don lut te ki ai ki aïu shi lap lut tang ba mrad pat ïa i. Ïa ra. Kam lap. Kum ki jait mrad, ki dien jait mrad aïu kiba phi i tharai? Ki hati, ki ser, ki sniang. Te lum ma la tharai phi lah ban antad ka lah ban dei une u bah u jah ha kano ka rukom u lah ban don sha i tharai lum ma la. Ta te ym lah ra ban long. Ïa ta te ym pat long Blei ra te ym lah ra ban ithuh. Em ïoh phi don kano kano ka jing aïu mo kaba phi lah ban shu antad. Lah ban poi shata lah ban kumno kumno. Te lah antad te phi u briew lah lap hi ong. Hato ka dei tharai na katu ka jingpang jong i ne kumno? Tip ka i kata tam tip. Ha por ba phi la wan phai lang ma dei la kham khlaiñ ne dang long. Oh, la sngewthuh bha sa la aïu. La nang ban ka la nang baroh ka i la shai bha hi u kdar. Katkum ka jingithuh jong ki, ki ong ba ki la ïaid shakhmat hynrei ynda ki la poi ha kata kawei ka jaka ba ki don ki lai ngut ki nongkhwai doh kiba dang ïashet jang ta ki shongkai ta ki ap ïa u Bah Antis. Dei ma phi kiba shongkai ta. To, okay. Te nangta katkum ka jingithuh jong ki haba ki ap hangto ki ong ba phi ong ma phi ba i Bah Antis la leit da kawei ka lynti. Te khyndiat phi lah ban batai ïa ngi ha kano ka por phi lap i Bah Antis phi i ruh ba i leit na kawei ka lynti. Kata ka lynti ka dei kaba leit shaei pat, ka dei sha ka phang aïu? Sha ka phang ka mon hi leit na ta. Nga ruh ha por ba nga leit pom tyndong, hata ka por ngi i tang hatui na tui shakhmat ngam tip ruh poi shaei shaei ruh ngam tip ruh. Mar mar shen ïa dep pom ta ka tyndong nga ruh nga wan phai noh sha jaka ba shet. Te ki don ma ki ar ngut paralok jong i. Te nga ong ïa ki, oh, te u lok jong phi te u la leit phai na te ïa shet kot. Te hata ka por ki ruh nangta ki mih ki mut ban peit ïa u ki. Te nangta u shakhmat um poi re, shadien um poi re. Te kata ka lynti kaba i ïaid i Bah Antis ka dei ka lynti kaba lah ban lait sha shnong ban wan? Em, ka long ka shortcut hi kata, ka lait hi, tang ba ka mih pat ha tu mar shiteng katu ka lynti hi. Te ha por ba phi kynduh i Bah Antis, i Bah Antis i kren ei ïa phi? Em, khlem kren ei re, em, i ruh khlem kren ei re. Tang nga ruh long kumba shu jingdap ha tu pat. Tang nga khlem kren ei re, nga shu peit beit ïa i. Phi shu i tang ba i leit noh sha kawei ka phang. Tang kumta hi. Tang nangta shakhmat tang nga ruh ngam tip ei re, jaka ei ruh ngam tip. Ngi ruh ha tu ka sngi ngi mih haduh 2 baje ei kumtu. Ban phai noh kein ngi ruh. Te ki phai shuwa ma ki sia, te nangta ngim kynduh shuh re kein, haduh ba da poi ïing ruh ngim kynduh shuh re, volunteer syngkien ruh. Hooid, ha kaba nyngkong tam ngi pynpaw jingsngewsih kaba khraw haba uwei na shnong jong ngi, une u Bah Antis Lyngdoh u la jah na shnong jong ngi. Ngi pynpaw jingsngewsih kaba khraw bha. Bad ngi ai khublei ruh ki nongshong shnong jong ka shnong Pahamsyiem baroh kiba trei shitom naduh kine lai sngi ban wad ïa u sha khlaw. Nangta haduh mynta kane ka sngi ngim pat ïa lap ïa ka met ka jong u. Lehse ngim lah ban ong u dang don ha ka met kaba kumno. Se dei tang kawei ban khmih lynti ka long ba ngi kyrpad biang ïa ki nongshong shnong Pahamsyiem kiba mon sngewbha ki lah ban wan ban ïarap ban ïa wad biang. Bad nga ai khublei ruh ïa ki nongshong shnong Pahamsyiem bun bha kiba la ïarap. Lyngba ka jingïarap ki don ba dei pynbuh da ka kali. Bad don na pdeng ki kiba la ïarap kiba ai jingmut, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. Bad ngi ai khublei ïa phi baroh kum ka dorbar shnong bad ïa baroh ki nongshong shnong Pahamsyiem. Ngi ai khublei ïa phi baroh khamtam ïa ki na ka liang ka news ruh, lyngba ka news ba phi pynsaphriang ïa kane ka khubor, ngi ai khublei ïa phi bad ngi kitbok kitrwiang ruh ïa ka ïing ka sem hi ba une u para jong ki lane u khun jong ki ba ïing ka sem ki un don ha ka met kaba koit ba khiah, ba ngi khmih lynti ruh ba ngin leit wad biang ba ngin lap ïa ka met ka jong u. Te naduh kata ka sngi ba i jah, kaba phi la pynlong ïa ka jingwad ïa i Bah, kumba katno sngi na ka liang ka shnong ka la? Na ka liang ka shnong, ha ki ar sngi la wad, ngi la phah nyngkong na ka dong ar sngi. Na ki dong bapher bapher ngi lum, hynrei mynta sngi pat ngi la ai da ka hukum da ka dorbar shnong ba baroh uwei shi ngi dei ban mih ban leit wad ïa kane ka met. Mynta sngi la kumba 500 ngut tam ki briew ki la mih ban leit wad ïa kane ka met. Hynrei tad ruh mynta ngim pat lap. Hynrei na ka liang ka shnong ngi dang ïa pyrshang biang ban leit wad bad ban leit ïa wad ïa ka met jong.